party. Te baroh ki briew ruh mynta ki la ïehnoh mynsiem halor ka jingwan pynshai jong i Bah Batskhem Myrboh, kumjuh ruh u candidate jong ngi Bah Seibor. Te ngi ki paidbah ngi la sngewthuh halor ka jingpynshai jong kito. Te baroh ki la mynta ki bun ki pynïaid beit sha ka VPP. Namar shane ka thaiñ ka jong ngi ngi ïeit bha ïa ka seng riewlum. Te ha ka election ïa ngi ba pai da ka party PDF. Te ngi ki paidbah ngi ïaid beit namar ngi ïeit ki seng riewlum. Te hadien pat katto katne bnai, hadien ba u la ïathuh ïa ngi ki paidbah ba ong ka NPP ka la thong ïa ngi 5 klur ïa u MLA jong ngi. Um treh. Lada ngi peit pat ha kito kiba thad WhatsApp, thad shiteng bro hapoh YouTube, hapoh phone. Tang 5 minit u ngi la leit pynsum sha kito ka wah. Ngi te ngi sngewsih. Namar la u rung sha kito ka NPP ruh um ïathuh ïa ngi paidbah. U leit rung tang bad kito ki high level, ngan ong bad ki high level, ki heh spah. Ïa ngi u rit u ria um ïathuh. Ha ka por ba wan pat ong ngin peit ngin mih ïa u kup shiliang u sep shiliang. Mynta pat ngi u kup sep, u kup shiliang u sem shiliang u la buh sha kyndong. Ngam tang ngan met ban mynsiem ngan shon beit ha u Prah. Lada ki ai 10 sien 100 sien ruh ngan shon ha u Prah.